kini ki por baladem nga pot sneo bat kata ka jing pot sneo ka jonga nga don ha pedeng ka jing yo tia bat nga yo sngau kata ka sur nga yo sngau kata ka jing sawa bagai taki breu ke yam bat kira ya lanyar ya lempat ya lade bat kata ka jing sngau jonga bat da ka jing kata ka jing sngau jonga kada sngau syarkai haduk kata ko ken men ki para yo sngau kentin ke baong kita ke pio sngau bagi dai ki breu kita ki breu ki dai ki badon haka dujak Henry ia kata ke dujak ngam yo i bat ya kita ki breu ro ngam yo i ngaci yo sngau tang kata ke sur bat kata ke jinglan yar lampat ialah de bat kata ke sur ke jing sngau babi kata ki breu dan kemudian ang ngayo sngau kentin ke bakran baang kita ki breu ba pio sngau kita ka jing sawa ka pio sngau kide ki breu ke badon hakat dujak sngau syarkai habayo sngau dau tau telik breu jonga ngamla shiman batai ye pi bahakat hadukat no kata ka jing sngau syarkai kata ka dujak haleluya pitip na am ngakan dit na kabayo tiak on dangala kentit ngaknyo kamet ngasngau syepte knyo kamet kanek ka jing knyo kamet kumbalai sngi ai kanek kata ka jing knyo kata kamet ka jonga kata ka jing sawa ka bangayo sngau nga ong ipi haduk mentate keempat ja nanga kata ka jing sawa kata ka sur ka bangayo sngau ka bagi breu ke lanyar lempat ya lade bagi ki breu ki babe ki sngau babe ki don kata ka jing kordit ki don kata ka jing syapan shitam ki don kata ka jing em ka ba kordit kalong ka ba kata ka sur ka bangayo sngau kalong ba ngamla man pen i pi ngacio sngau haduk mentah kata ka sur kata bangadang yo sngau kata ka sur kamperja nanga kampat ja kata sur kayo sngau tengah ong ipi ko ki lok ki jor pek bahaya lah de kita ki badan hadu jok nyelap na ka bible ki breu ki ba laptop ki breu ki ba thok ki ba syukur ki breu ki ba em ka gm ki kambaman ki ba breu ki ba dikiat hapertai pi dikiat ken mau on poi hadujak usoitan ai pi de ke aset ba pinti lade pimdi usoitan da usum ba meding ga jeng o un pen shitam ye pi ka ding ka bam chu lep sain bam chu yap pim sel syarkai nga ong ye pi don na preng pi padang ye di kiat de ken mau wat di kiat syok e no ye kane kala ba mut no pan map ekipop jong pi wan ya suk bat oblai don na prenyo pi ke bala ikam auria ke ba im kam auria nga ong ipi naduk menta e no ni kam auria jong pi e no kene ki kam auria e no kene ka jing em ba pi im auria e no ye kene ka we nga ong ipi ken mau ha perthayang ne pi le auria pi sia muja pi muja pi injo yaki kam auria la shai la da pim kalaba mod on na poi hadujak usaitan un pha le auria ye pi bat up senyong bat ka bi jong ka senyong kalong ba pen leng a bat pen stom beng ye pi hadujak ngau syarkai dang ne ki breu ki ngau muja ki le muja oh ki kemen ka auria kia lek kemen hai ka auria kis ngobang ka auria on the poi hadujak usoitan un reki benye pi bat un phale auria ye pi bat up senyong bat kata ka bi jong senyong haleluya
Hallelujah. Kan pen kordit ya ka jing em ka jong pi. Ka bi jong senyong. Ka pen kordit ya ka jing em ka jong pi. Pin siang kordit ha ka bi jong senyong ka ba syarkai haduk kata. Ngau syarkai ya ka bi jong senyong. Ngau syarkai pin kordit tengah ong ya pi. Ba pin like na kan e kala ba mod no. Pan map no blai. Ublay i ya fi. Ublay i ya fi. Lada pi kala ba mod ublay kloy ban kedop ya fi. Lada pi kloy ban pan map ublay kloy ban map ya fi. Ukloy ban kedop ya fi. Ukloy ban kedop ya fi poket ha ban yang ya joko. Ukloy ban subspan ya fi. Lada pi kala ba mod. Lada pi pai show try. Kanai ka por nga ong ya fi. Pi kloy na man ideal try. Pi kloy na em ban pan map ekipop jong pi. Pi kaloin em ban yesuk bad oblay ka bang ayok ban tuai na ka ban ta ka chong pi nga ong pi ko ken men ko ki para ba et ke choga la de pi don na ka jing adi ki hat pi kaloin em ban et no ai kiat chong pi ye duai na ban ta chong pi la de pi dang ye le e ka pop pi dang im ka thok a shukor pi kaloin em ban et no e ka ta ban ai ti ho try da ka jing kala ka ba mot nga ong ade ka por la de pi kaloi IT lah dia try ngan dua ni kebentar ka jong pinang ni. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Oh bless you God. Hallelujah. Pikaloi ni ko ken men ki para. Pikaloi ni la de pikaloi ong try ngadon hang ni. Ong try Jesus ngangah hang ni ngadon. Mayu iki pop ki jonga. Ki breu ki mlak bani i ki pop ki jonga. Meme yo i ki pop ki jonga. Ong try na duk mentah. Ngan kala pemut no. Map no ki pop jonga. Saj no inga ablay. Pengkoj no inga ablay. Ngan om lek pop shoot try. Ngan syap ting ko pa. Ya ka dujak ko try. Ang ablay. May i ablay kan ra. Ko jisu be e. Ong yela de ong try me yo i nga. Kalau ngebriu bedik kian, ya rap ingan aduk mentangan om di show, ngan om di show ingan kakian, ngan siap ting hadu jam, kedan ke asir, atra ya rap ingan, naduk mentangan kelab mut ngan pai show me, ngan iya ya me, ngan shekri ya me, ngan IT ya lah kajong kajing ya, ngan la IT load, mat bat ben sim show me, pediang jisu ya ngan, jisu ngan iya ya me. Nga iya dan padanya pik badang le auria hang ka por bakanta pai shop le ong try map na ki pop auria ki jonga map na ki pop baga pen siosi ya me map na ki pop baga pen ketang ya me map na ki pop baga pen mong ya me map na ki pop atrai ya ka baga salar pernah ya me map na ki pop jonga ngasyap yang ikan pihik jong pesan jong hadu jong ya rap yang ngaji sungan kalah bamut maaf yang ngasah yang ngapen kuat yang tahu thumai yang naduk mentang ngalakon jing mot ban IT la ka jong ka jing em syame mat bat men sem ang try jisu ya rap yang try jisu isna yang try jisu tahu thumai yang ngan e ya me gan syekre ya me gan menetang ya me try gan menetang ya me belai jonga gan syekre tang ya me ang jisu me i jonga kat kini ke jing rengkang ke jonga me medang i jonga me medang isna yang try kana ka por ngam ngala rai try kala ko jing mot ablay ban syekre tang ya me ban i tang ya me ban but tam ya me ban le ka ban ka chok me jisu ya rap ya ga ko ba bi ngan om pai din sho em ngan om pai din sho ngan om pai din ngala ko chingmon la de ki wei kim tre mar wei ngan but ya me ngala ko chingmon ngan om pai din ong kum kata haga jing em ka jong pi nga ko ban duai si sin menta ka jong pi pila ban ya duai lang bat ngani ka por tini duai haleluya
Try ngadua ni kementah kini kemen sim bekodor. Keba syak tek syak kom. Haki bor ke jing buit thap jong soitan. Ikan jeri jong soitan hani kapor ngadua. Haki kerteng mujis. Lapan tebut lot ikan barat. Try le pelait lot kini kemen sim bekodor. Try jisu ngadua. Belai jong jisu be jonga. Melong belai ubadan bor. Melong belai badap deka jing it shisha. Ubadan ka bor shisha. Ban map eki pop jongi. Ban side ban pen khoi jongi. Ban map eki jing rengkang ka jing palat jongi. Ban map eki jing duna ka jongi. Medan bor ko try. Yarap eki ya belai yarap eki ko try. Kila kod jing mod ban buat ban shekri me. Ban IT la dia ko try. Shim belai kene baro ang IT me ko pa. Itu wangi pan kerteng jisu la kertaru de. Amen. Amen. Ken mau. Yekai pil IT. Yekai ba pil kod jing mod. Wat paidin syu na do mentah. Ublay unyalami pia ki por baro. Na mentah ke borom jingo. Amen.